Hakni ke juk ke Mynta. Hak bangim da kam jo isu ki brug ba pindon kam ya ki tiar kitar ki besna de ki kti. Kadau ka long ba kini ki tiar kitar ki simpor bhaban pinmi eki. Tynrai ngadon ko ka khana ban walam shpi hakni ka thup ke jongi hakni ka program ka jong ka Shillong bus hak bangin yo ban yakin do but yo snow ya ka khana ka basau tanat jong iwe ibrio ibadena kani ka rikhasi ke jong i lambat ka kenhun ke jong i ki bla trai shitom bat ki ba angut ban pin urlong yi kini ki jing prang ki jong ki hak bakin penni ye ki tiar kitar Tynrai ki bla shnahi da kini ki kti ti hak ni ka thup ke jong i kini ka jamit ni sngo comment sha ba idon iwe ikong iba kerteng irida hun langgat pho lembat ka kenhun ke jong i ibla ya chaprang ban yele ban trai shitom ban penni ikini ki tiar kitar Tynrai ban penne pensa ya ka jenglong Tynrai ya ka jat ban riu ka jongi ban kumjo ru ila prat lenti ban ya ka lat yo kam yo jam ya shibon ba ki brio ha ka jela ka jongi Mynta ngin rung hang ni ha Dakti craft ban ya kendu ya ki nong sing ki bla penwandur pensandur ya ka rukom perkhat ka jongi ya ki jan ki nep ki tiar kitar haki ying ki sem bat kumjo kumnu kini ki tiar kitar ki jan ki nep ki penne pensa ya kamarang handi idon bat ikong rida hunlang gatpo ibedi iwe na kinong seng ya kani ka kam ka jingtrai ka jingta ka jong i ka blasna ki tiar kitar Tynrai hang ni ha ka jela ka jong i ti kong kublish bon so comment shikat dai banyo bani kendo bat pi ha kani ka por bat ni don ha kani ka studio ka jong i ka studio ka bala ai kerteng kani ka kam ka jong i bala ai kerteng ka Dakti ti kong ha ka basdang tu thu i kamut ayu kani to kublish bon amika ni ai kublay piru kumjo pila ban wan hani ka por ban tip sipang hendet sipang kani ka kam la sedang la bun snam ti ka jingmut jong ka Dakti kamut kadak jong ka kti ka ba ngipet ru da pipet ya kani ka jingmut jong ka kamut ru bandai ki kti to protect the hand kamut ru ban tray di ki kti ban chna di ki kti handmade ti ka sedang ni la don ni Mynta kum ba khat snam kajing sedang jungi kalong ba kumnung ila ban penkiu ya kani ka kam namar ba bon kumbangi pet ikisnam ki blalai kani ka kam kalong ka balong challenging ka balong kam ken we ki brio ban continue kam tam kani ka juk Mynta nama kini di ki kam ki ba ki trai ki brio ki badon ki skill ki ba fina pet na do ki tha nyu si ne ban chnai ni ki kiu badin ukhndo kumju ru ni le ini ka textile jungi ki manu khnyang rendia tiki bon ba ki bengi kwa ban promote namar ba kini ki kani ka don ka kum kalat mo ban play ki brio ru khamtam ki badon ni ki skill ka long bangin ai shu ka livelihood ka bakila ban penmi pat ya ka kam la jong na kani ka jingya trai lang jongi ka de ka jingya snok ti lang ti ngi kum hadak ti ngi de ki bengi le ki interventions mod ki jing penmi eta ki tiar bangin pet ki jing kani ka kam ka bening kong de kata nama kini ki kam ki basuki ki bede ki por ki ayom mo kemdai bengila banyo bro sisnam ti ngiru ngi ko ba ki brio ki batre ni ka kam kinne bat haju ka por ki nang kiu shakman ti ka jingmut jong ka Dakti ru ka sedang namar bangi ko bangin penkentiu ni ka ki tiar ki skill jong ki brio ki bede na Meghalaya bangin la pen pauru shkeleng ka perthai mangi ong ti kata ka de ka jing sedang jongi na ka tu ilongi jing sedang ibarit ba tang ba Mynta apa ni la don ki team ki jongi ki bangila seng Mynta ki belaya snok ti lang ki bangin penkiu shu ken namar ba tang ibe ibrahim la banya trai tingi ya trai ba community ka Dakti ru ka de ka social enterprise ka bangi pet nama kan don ka profit iki brio ki betrai badru ngi pet ya kan ni ka mo ngi don ha Meghalaya ngi tep bangi long ila don ka jingkir khu mo ki bangi don gini ki tiar ki jungi ki mar ki mata kemudian usia ki kendo ki bengila ban
ตั้งนักมาเรียงรู้งี้ละมันเป็นมีชิบนมันชนะกี่บ้างี้ละปัดมันเป็นมีปัดก็ถ้าก็ economic value ก็จิงยอจิงกอดจิงกี่บริว Sultanat company Oscoia kata kabas sedang di ningkong asu apa pun sedang kini manu ne kumno inspire I men see me people sedang kini namar ngaso thu ka long ka kam ka bakrau kam dei ka kam ka basuk ka kini ka kam ka jong pi ken ti kumno manu ba inspire ye pi ti kani ka long ba namar abun snap nga ngali puli shabar mo nga lamtere ya jalala jong nga don sa Bombay nga day nga pas na po ka National Institute of Fashion Technology ti nang tu ngayo ka kam shaban nga don sa Bombay la bon snam ba to ki po ni tre ya ni design interventions hi ke bengi ben mi ki tiar pat ban le retail ha po ki yo ki bo per ka leng gari ti por nga wan pai chani pak nif Shillong gadang pli to ki por ngim pa da don hi kata kalat mo ki ba pas na po ka ni ga background ga jungi tingi rungi awat la di ki opportunity ngi tinga hikai kum tu support tang ba ke be inspire nga kalong ba ngayo ini ki training workshop ling ba ki government organization kum ka DC handicraft ki don kam ki empanel designers ban one ban pet ya ka value addition ban aya ka craft sector ka jongi ken kanang ba ki tiar pat kinang yat yo nama ka demand chabar ka pher na ka balong ha po jalla la jong ki local needs ken ti pindapet ko mi jingsnaru ki artisans community ka way ka long bang ipet ikitiar ki jongi por ngawan pai usnam ararjar khandai to ko por ipet babun bagal ajan jai kum gani ga black pottery le ti ki dantang sik blarang ba ba ki brio ti ngapet appoint kong sa kani ga Shillong waken hang turu ka don ga Singrati Institute ke bagi shnai ki traditional instruments jongi kum ki bom ka sing ka padia ti ki tangmuri ki jingtem khasi babun jat ti gituru apor bengi sedang i katung i kwa bane research man sung thu kumno ka ta ka mo kan ni ka jing sung thu ki bri ka ni ka culture ka jongi lingba ka music te por ngi let tu ngi i ba ka bon ba gi ni ki nong shna hang tu tang ba ki di bala rang ba tang ba kumno ka ni ka culture jongi kanang ye beteng dangim mentangi pet no iki instruments mo kum ki pet mentagi abun ki instruments ki bagi sha influence na shabar kum ki drums ki guitars ki keyboards ki jat tangba kum tai ki apong sipo wa ken ti ki tu ki nong shna na katuka Singrati Institute ki babatay nga baga ni ga jok menta kim da kwa than chu ban pet kam tam ki brang kam kana ki kwa ban le ki sor ki kwa ban yet kam shabar ni sultanat chisha kong ban yo sngo ye kita ki jing ya lenti ki jong pi da ka jing skap ka jonga hang ka ni ka por ni so kum baka basuk bhat nei mo ki bon mo ki jing e ki ba pi ru pi kendo to ye thu ing kindiat ki e kita ki jing e ki ba pi shem ma ka ni ka jing ya ki lenti ki jong pi na ka bas dang na usnam 8,000 khat khandai 8,000 khandai por 8,000 khandai ti hadu menta ki e kita ki jing e but kumno pi le kita ki jing e namar nga sum yo man sim ha ki bon ba ki ki ba nga so yo jing men toy na ka jing kren ka jing ning kong e ba pi ken tiu mo ya kata ka lat yo kam yo jam nang ta pi ki ye le ban pen imru ya ka ni ka culture ya ka ni ka ye ki ni ki tiar Tynrai ki jing mu ti to ye to kong ken ki kita ki jing e ho ki jing e te ki bon bi namar ba kumba ong pi nangi nga don ha retail nga tre bet ki corporate mo tu ka por ti everything kalong bet de ki machine mo menta kala don ka juk jong kata ka technology ru aju ka por ti ka jing pen mi pen de pet ya ka India ba China mo pen de pet ki imitations ka nu ka kiu namar ba ki la bon ba ki interventions tang ba ka ni ka craft sector jungi ban namar ki de ki brio hi batre da ka ti ti kita ki Shillong jungi ru kim de ki Shillong ki babiang kalat mo kim don kita ki tools ki bangila ban introduce sang tu namar ba ki ban le bat prepare yung usia ru kom od ke jong ki kim don ki tools ki babiang ki don betang ka white katari ti ka suki ba ti pinda shupet menta shubu ibriu ishna mo iwe ini ikhiu kum ini ishang ru ne kum kani ka pedung ka salani tang ban pet usia ru ban penbiang gini ki jing thau mo jong ki ka shimpor nang tu so ban chna ka shimpor chisngi arsingi bande ka wai kamula ka shimpor kumbar saw sngi evro namar bakat bengin ban pensyong bahai ki kat bengin than bahai ki bakan scam ti ka shimpor lu ndai pinda pet pat ka jing ka value mo ka dor jong ka pat ayo
beriu kim sutu mo bagi kidi kisni kidon kitiar menta ko bagi superin deki hajar tali bila ban perin kidi bagi yo ka dor batan tang kini kim deki bagi la ban superin kini kidi be deki impressions ki jom kikti ti nata kadau kin ki jing kalong bagi pet shwa ki ta ki jing processing jong ni ki material ban proses kum nu ki tools ki la na ban yo ki ban biang ting ban jerthiau yu sai ru ki jerthiau be ki jat jong ki labong ki jong ki bekin chim tang ban yo khandet ru kin hab ban chim de ki bun kan ta ting pet man tangi develop ki tools ki bangi la ban twist kamsted da kam don kalat ru ki de ki manual tools ting pet ki brio be ki besna ki thlong ki wood carving ikim turu ki le be da ki tiar ki balong very basic temen tangi la introduce ki bakam biang gen ki tools ki ba ki la ban crude ban carve ban le ki textures ki prepare te kaliang ka pottery ru ka jo hi fi pet kaliang jong ka jan ru ka jo hi kum rundia kum ngi introduce ni ki tools te kaya rap shibo ni ki brio te haju ka poru ngi sutho ru ba ka ki brio ki ba tre ni ka sector kim de ki ba yo ba kot mo ki de ki ba tre shitom te ngi ru ngi kwa ba kata ka kam jong ki nang pensuk haju ka poru kin yo kata ka jing kemen mo bagi tre ni ka kam tingi kwa ban add value ken ni ki tiar pendepet menta unu brio batre belaru ka bai singa no san spa si singa na nyo spa de ki bala kham skill ti ki artisan jungi pendepet iwe mularu menta ki ada dor bandi ka dor nru spa nyo spa tingka tang ba ki tu pat kim perkhat ken gat nu shimpor tu brio benchina ti dengim su thu eta ka value tu mot ngim sngu thu ken ya ka kam tingi ru ngi le ini ki awareness program kanang ba ki brio ki bathiet ru mdei tang ki bashna mdei ki bathiet ru ki snuthu tiling ba dor jongka ken ya ka dor jongka tingi bo ikin ta ken ni pen ngi le ka branding ka babiang ngi le ka packaging babiang kanang ba ki brio ki bathiet ki laban puli na e ki wan ni ki tiar ki e ki jat processes ki ba involve hang ni ka nu ga long natural na mar na du ki rong ki bengi ai na du ki tools ki bengi le ka long ba ka balong environmental ki balong sustainable haju ka poru ki bala ban bakila ban affordable ki ru ni so tanat buat apa kita ki jing ru long pi klem no steng por mo pi dat benya triang bet ken ban penya hadup kada he kanika kam ke jong pi ka long sha ke ka ba so yo men sim ti kong pi ong baki mar ki mata de ki pi yo hi pi shim hi na kani ka jala ka jongi kham thit na shabar ti na kinu ki jaka phio kini ki mar mata but na lor kata kumnu phi let bani kdu kini ki brio ken kini ki jaka ki na ki no kendong ki than ki ba pher na mar kum ba phila batai ki don mo ki jat tiar ki bade jong thik jog tu ka than tu kumnu phi le ku tu than ki approach ki brio bani kini ki tiar ki tar tika niru lingba na marba menchua ma ongi yo gini ki projects mo na po ki departments ting na po ka DC handicraft ki approach ni na ka Meghalaya handloom handicraft development ki ai ni projects tiki ai ni kirteng jong ki Shillong kumenta ba ka textile department ki ai ni cluster ko mas totally mo tingi yo gini ki kirteng jong gini ki cluster na ki tu ki reports ki bangi sungtho ba ki tu ki Shillong ki don ki skill tang ba ki haban uplift mo bangi haban penkiu shu na marba kilan duna ti lingba gitu te ngiru lingba ka jingya lenti ka jongi ngitba nang ikeli na to ka we ka Shillong gi e na mar ni pinale ki Shillong ndong pin i be usiet ti ka shimpor mo kumba de ki snami ban su tho ya kata ka yu ta utiar badan kumba udian ro dor ju tu mar jengki mar na marba kum utri menta pin pet ki ularem dor menta na marba kadon gani ka jing thang khlau teng gitu bam perkhat mo kata ka ka value badon tu ka khlau ki thang ki shule no lot gini ki mengila ban pendon kam ban add value na mar utriu de badam dor pinum la bani i apo Meghalaya jung isha tengi long sha ki ba umta mo bla yo jing kirku na mar ba ki tri ki jungi menta ki peniat bahasa baru tiki brio ki badon hajala jungi ki menda tip ki ka jing mentoy ki brio na shabari yo kumiu sensaru de ka jo yu sensar menta pendepet ki brio ki thong sensar ba tang ba ka dor jong sensar lahir tiki egi value through design ki don ki sensar ki ban menta ngi la develop ban pen ki ka dor nang ba kinam de tat shu tang yu tu umar ndai kin chna pat ken
kin ai value kum ki products jungi mo ki don ki sensara ni an pen pi ba ki ba mendai ta mengisar ka yeng ngila ban sari ki sofa ro ngila ban pendon kami ki apo ki kali ti gini ki wei pat kin needs ki long ki challenges jungi brio ro ki demand jungi brio ro tingi study ka to ka don ka forecasting ka bangile namar bangi namanga indepet ka yo shabar ka pair na shania ti kumta ngile ka ta ka forecasting bangile pa ka dai worldwide namar ba apo ka design ni ki brio ki shimpor di ki snamban le ka production kam tam le ka craft ka shimpor ba ting haban focus lupa ka e ni jung ki brio ting haban study ka market ni haban suntu ya ka requirement namar ba menchua ke jingdon kam ka pe na ka ba menta mo namar ka juk menta ki ami ski laptop ski pala menta ki mdei shu ko menchua ngi aku mo da ka kunu menta ngi la don ki shatri te ka la per kan kat marang mi kisni ti kum ta ngi rung ya study kita hai ti ngi pen mi ru kum ka tai kan ka kat kum ka jingya jung ka yo ka demand ki brio ti kan long le no e pat kan ka kam ro ti kum no kong pi kring ki brio ban wan sikini ki training ki jong pi namar pi haban le ki jaka ki ba kendong ba kidon ki jaka ki kendong sha ban pensu thu ye ki bikin ban kring ye ki bikin shim ye ni ka training ka kanu kompile ka tu ka dei lingba ka ka jingle jungi shwa namar ngindale chi shnong kendong ki brio ki long ki ba mo ki ba shida ki long ki ba tray be tu ka kam ki long shidur shisur ba shnong kendong ki tray tu ka kam tingin burom ba ka tu ti ka wei ka long bangin dale chatu ngi haban pensu thu ye ki ba pindale khamba ngila ban pendi ngila ban penmi shu ngila ban yarap shu lingba gini ki wei pa ki design ki batmai bangin IP tumut ka jingi onong jung ki ken tumai tu ki shnong menta ki don ki brio kum hagani ka potri ki don ki namangai le dir ngade na tu ka shnong mo na shate sha jantia hills na sha wajer ti gitu ki bayada tu ki larnai ki tersyang gitu ki bengi long bahayeng ro di ken ti pon ngilet ni kong ki don ta su itemen ki don tang su ispara tu kan ningut na ka shrong larnai ro tang su ka tu kan ningut ken kim don tan ki ba ong ba kemalong sha Gujarat mo the whole village ki pero shnong ki trai lot ti ngi alet kam tu ti ngi i ba ki ni ki rangba kam tu ki trai ti ngi alet chilet ni ha bandon bet bat ki tu namar ba kinda pinda i ki hang tu marwai kinom le namar ki ha bandon ta ka trust ru mo ti ting ki shna poi ka yo ti ki la shu i ta ka tu de ka por ka jung ki blabu ang tu ka jing e jung ki tingi pa ni ai ka ka mo ka ta ka jing bikin kin sngthu bagi don kam mo ya ka ban pen bahas shu kam temut ngi tre shu tingi let barabor satu ngi penmi ita ki tiar ti ki onong ba ken namar ba ngim kwa ba ka jing tre jung ki kan long menta hadien ta ka jing yo jung ki pa kan long hadien ti ka tu ka ni banai ti bun bai e tu ka kam temut menta ki tre ki pendap ngi yo ngi ai ngi siu ki ka tu ngi pet ngi ka marketing ru namar mdei tang ka tar ngi ban snai ki branding ngi ban le i packaging ki babiang hamta mi gi mar ki bapat ni ban le ba namar ban pha shabar ni ban song tiga jing song ga jungi ka packaging ru im kwa bakan long environmental friendly tingim da pendon kami plastic i pendon kam du skum ngi pet bet ke gi balong locally available ni le chi shnong jungi ngi pet yong ki gi rong gi badan ki shnong jung pi ki so yu pi bam tingi su tho trena ki tu kan ngi tip o ki don kita ki rong gi be yu ki ngila ban pag i ni ki tiar jungi da gini ki skum nama ki barap yu ko ba ki berat yu tu skum ki mele tingi la yo pat kin menta ban le packaging du tu ki la bon bagi interventions ki bingile i so tana chisha kong ya kata ka jingi i jingai ka jong pi mju la ban mudur ba inu imari mata mo ibadon ha ka memar yang ha ka ri khasi jaitia ka jongi kilo ki bamentoi shisha to kong rida ya bet i ngi kita ki tiar kita ki ba pipishna hang ni mo ngi ani klat rang dik beni kita na ka kendo ka syap ka ri ka jongi sa ka studio jo ka Dakti craft nang tala di ki tiar kitar ki wei pat ki jilla pat kumju ru sa ka perthai bro ko wei kani kalong ka khana ka ba ai man sim bangin nang yai pendon kami ki mar ki mata ki bengi shem ha ka ri ka jongi kari ke belakar ku da ublay no bo no tau
Di kan ni bagi lek mentah ni khat eco print. Di hang ni pendan kam da kini kisla kan kini kisla ki de bagi yo na shani hi na ki Shillong na shani di na boy tinggal ada training ya kini sport li ki Shillong. Di na kini ki sport li dan ki Shillong ki bagi lek kan ni eco print kan. Di ni ki Shillong yo kini kisla ki ba pher ki ba mi rong di uni we jat slang khat natur uni rusla menta dingile kan eco print kindan kini ki proses ki method ki bangi penan kam kan tingi penan kabale ngi le shon kan ka hammering ngi hammer kandian ba ne print ha ka jan di dingi daban print pat kumne ni roll ha uni bambu nyate na tanya steam di kata ka de ka proses ka bingi ya kan bingi yo kan ni ka print hakim ni ki jan tingi yo kini ki jat prints ki kawa ti ni we jat slapar ude utik ni utik tingi yo kini ki slap bakam he kan uni pat de bakam red ti ka shong kum ta ki don pair dang bon ki slash te tingi pendan kam ki local materials nothing long unnatural kan everything from there. Other than community products, ni laban snacky shirts, ki katang nile embroidery, tingi hikai lang kan. Ki embroidery ki ni I value addition ni ki products tingi. Ti nang mangilaban buha hayo long ni laban yarap kan ki. They can do one part where we can value add ki basic techniques kan. Ti ni laban demonstrate kan dian. Kini le shoka hammering. Hadin jo kan ni dingin ada pan bomlet kum ni ni roll. Ni shim we bambu ni roll ya kan ni tightly kanang baka kandrung bhakin ki print sakatu ka hakani ka jan kan. After this we steam it kan. We use a steamer. Ti hantangi set betang ya ka jan but kata ka steam. Kanang bak kandrung bha from with the heat kandrung bha hakajan Design kan. Yes. Then we do that for about at least 1 hour. Nang tu part we leave it overnight. Ni play the next day. Kam nyar pan yo ki brio ki bedoni ka jingyo jingai. Ban pendan kami ki mar ki mata. Ki bade thik tang na kami mar yang jong kari khasi jainte ka jongi. Ti kani menta kadeka twisting. Ti kani ka twisting kade bingi pendan shashnong kini kinong than ki shleb ki jat hakikti. Ti ke bingi le bangi pen introduce ya kani ka tool kan. Kani ka tool ka yarap ki ban twist ki sai kam suk kam kloy ti ki la ban le bajrong ne balingkot ka yarap kani ki ban le ka kam ji kam kloy. Ti kani menta la ban demonstrate kan dian. Min pen pi kam no katri kam kane ka machine. Ti shisha an pat nang te in pen twist ngapat ngan bat nang ni. Kejuk ke bengi iba kambo nengi ngilathit berpendan kam dekitiar plastik. Tynrai don pat kiriu yo i jengai ke belat rerat pa benshna ben pinmi kitiar kitar kibeyada ya ke mariang hang ni hanong ba Shillong dan kuwi ke kinhun ke batrang bat iet ya ke jat benrio bet ki ki bedon jingade bat ka ban pinne pinsa bat ban pin bahaya ka kungka la seng ya kani ka seng ban shna ban tre ban samlem ya kani ka Jingsat shaki weipat ti kani ko workshop jingsha ka dei bat kani ka sit wadai kini ki bayar tre sit ni ki kam sit ti ha kani ko workshop menta ngi persyang bun ki ai panishna long kini ki design mai bangi penmi menta ni ti kani kalau ba persyang kan ya ki ya ka ba menta ti ki super syang ni ini baro
Ti nda dei ba kala along hang ni pan ngin sa ai ki pat ken bakin sinabun teli pan. Nang ni sakman. Ti kat nu sinam ne kat nu benai ke ni ka workshop PI bat ki Kan ni ni ki tekan- bawan ha kan ni ka Hoi. workshop ko Mynta ki de ni ke thani yo. Kini gide na ka snong nong priang ka badai na sti sa thain so ra. Oh. Hoi. Te ka snong jong ki ga dei kini ki kia kini te ki pau nam me ka pulu ka ria pulu kai. Hoi. Ti Katu ko ba? Hoi. That jan. Hoi. Ti Mynta fla pen mi susu ski design ki bat Hoi, namar ma kiru mdei tang ba ki namar ba ya kiru ki hap ya sa khamat na ka thain pulu phi. Hoi. Tingi hap pen mi biang ka yo thamai kan ya kiru. Namar menta ka yo pulu ru kala sedang tu thi. Phi bina pe unong rap menta. Hajaka ka pulu la ba thap apo barni. Kadai. Namar ka khamtan Hoi. ka khamtat dor kan bandingan ni. Hoi. Te yakini ru long ngi ru ngi hap persiang ban pen mi ki ai tu ki ba thamai. Sada ki wei pat ki jat Hoi. tiar mo ki. Te kawai kini ki group ru ki la ya trei ba ka dakti menta la slam namar ba ka dakti ka pelong ya ka bentu tils te ha ni ka bentu tils kini ki awan ban ya rap ban sina ki stalls ki ikan te si benta jong kani ka training menta ru ngi kai ki kini ki badai bat ka tu hi ka benta namar ki akwa hi ban concentrate ha ka tu Hoi. te ngi ru ngi ai training ha ka tu ka liang Na kedau perthan ki rilum khasi jaintia. Ki rong ki rup ni ki sentiu ki skut pat ki slading. Ki bedan tang hang ni ha ka jala ka jongi. Lala penshna ye ki ni ki tiar kitar. Bat ye ki ni ki jan ki nem. Perlong nong pet. Ke ei ka bangi i menta ka sngi. Kam dei tang ka business la ni kata ka kam khai peteng. Hendai ka deru ka dak ha ka bangi i ba kakentiu ya kata ka jing penne pensa ya ki riti ke dastur ya ka culture nang ta rungi i ya ka jing pen empat ya kita ki tiar kitar Tynrai jungi ki khasi ki jaintia bat kumju ru ni ngo tanat e benio ngo bakani ka kenhon ka penne pensa ya ka memariang ti perlong ila poi sya bekut jong kani ka thup ke jongi ha kani ke janmit ngin sei sempat bat phi ha ko wei pat ka por de ki wei pat ki khana ha ko wei pat ka thup jong kani hi ke program ke Shillong bas ti tat hadu kata ke por mangai imi ka dalis yau im ngai khu blei phi paro ki dong pe ki jongi khu blei shibon